India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te phi la poi slem ne ha Bijou? La poi slem ha. Te na kaei ka daw ba phi wan mynta, wan peit ïa ka film Ka Juk, balei phim wan ha kine ki sngi? Em, ka long kawei ba wat la nga ba ju ha kane ka kam kumba, nga sngewbha bad nga i ba ki kyrshan ïa ngi, ha ka daw, kawei ruh nga kwah ban peit hi, bad ka long kawei ruh ka dei ka film kaba itynnad shisha ma. Bad kumto ruh ba nga i ba ki la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Khamtam ha kane Ka Juk ba nga i shisha ka dei ka film kaba itynnad shisha ma. Kyrpad ïa ki paidbah ba kin nang ïa kyrshan shuh ïa ngi mo, ba kin nang lah ban leh bad ki film, ba ka kyrshan ïa ki, hynrei ngin lah ban leh ïa ki bad. Phi sngewkmen em ba ki paidbah ki sa ïeit ïa phi mynta? Oh, nga sngewkmen ha, namar ba nga i ki paidbah mynta ki la ïeit shisha mo, ïa ngi bad ki la kyrshan shisha ïa ngi. Nga sngewkmen eh, bad wat ban ai khublei ruh ïa ki namar ba lyngba ka jingkyrshan jong ki ngi lah ban pynurlong ïa ki kam jong ngi mo. Te phi pat dang don project thymmai ei? Dang don ha. Te ki dang slem ne? Kumta hi, sa shi taïew ar taïew kumta. Te phi leit phai sha Shillong ne phin sah sha? Hap sah shane. Sah shane mo. Te khublei shibun, Assam.